Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course. Ka bala itu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course ban Nongjop hotelier but kiway bandep khap mania fila ban call haki niki number. Unong ruai ubadeiru Nongjop ya ka Indian Idol Season 12 u Pawandeep Rajan ula Mynsaw Namar ka Jingjia Aksiden man hakala sngi ublay ka Santarik u Jemmang arajar arpusan ha National Highway 9 Amroha Uttar Pradesh. Hakapor bejagane ka Aksiden u Pawandeep udang mi na ka jaka sa jong u hacham pawat Uttarakhand da ka jingtmu ban lecha Delhi. Kakali basyong u Pawandeep ka latan ra ya kawai ka trok bayeng harut surok. Marsen yo jingtip ya kani ka Jingjia. Ki pulit gilawan poi hakane ka jaka bat lapan kit syakawai ka private hospital ka badon hajan. Nrei Namar ba ka Mynsaw ka lajur lapan kan riak no yu syaka hospital ka badon ha Noida. Kakali ke bausyong gadai ke balanya ada uparlok jong u Rahul Singh, rengkat pada wei pada uparlok balatip kertengkum u Ajay Mehra. Barok laingut kila Mynsaw. Laong bakadaw jong kajing aksiden gadai Namar ba unongnya u yok thia kata gadai hakapor lai bejimen step. U Pawandeep ula Mynsaw na kejat ban akhli ban mentau don hakajing pek ki Dr. Shieng ha Fortis Hospital Noida. Layatu ba ula kham yok bor nrei hab ban po je u. Pawandeep uday unong ruai balapau bha ha India. Hadien bola job hagransan yakop The Voice India house nem arjar khatsan, but ula job ru haga Indian Idol house nem arjar arpuway.